Tangai kublai fi baro ga sngap iga ktin ka zoblai ni ga por ngai kublai fi ka kerteng ga jong Jesus Christ ngi aingu yu blai ga di ga sngi ka bang yo ban petengi ka jing im ka jongi ngi dang yo ban ring ban sim ni ga sngi ka daw ga long ba u blai u kmilanti bangi ngi nang khamjan sho ni ga sngi u kwa ingi bangin pai shu da ka donot baro ni ga sngi nga ba phi ngi jet ban bu bai ila ka jong ka jing im jongi ki ba crowd kin ja ka jing im jong phi ka ying ka jong phi don na pring jong phi phi i kurim jong phi i klet e phi i le sting importhai i imbat ka perthai i yai haka lenti perthai haka man la jong phi sngo shepting phi do jing kremen namar ka jing long jong kurim jong phi henrai katu ka jing long jong kurim jong phi kam long sa kum tu kan sa poi ka por ba un sa kalabamun bat ka bakut jong u ka long un bej un internet un wandor un kelalong ubriu badan buram namar ublay utrei na shilandet kumnu ban pen kelai ubriu haka bakut hi ununu ubriu lau kan riang kat nu kan nuru haka bakut hi kan bet thon ka don ka jing im jong u namar ublay utrei ya ka ban pen kelamot ya ka ban pen thamai ka jing im jong ubriu don na pening jong phi ki khon jong phi ki saitla ki import thai ki ngop ha ki drugs ha ka kiat ha ki jing sngob ha por thai kan mau ba kim long sa kum tu ha ko wi ki sngi ka we kan don ka por ka jong ublay haga ayom ka jong ublay ki kelalong eternat ong ka bible phi chu ngech kem upkermen ngech aga donot ban ong try nga ngech kem ba ki khon jong a kin phai chame ka wi ki sngi kam ram ka jong phi ka long shania haublay yai duai wat no man thaj ka jing duai ka jong phi but jet ro ban bu jing e shu hau try ka jing e ka jong phi kan long be tang hau try be wat ong ba nganam duai shu ngan sange no ban duai i kumba ban jing kalai e wanam ong kumta shu jet be ban ong try ngan ngai ba ki e long ki ba la ha me namar u blay umpat chong thai u trei ya ka ban pen phai ki shaladehi namar u blay wa ngamon yeno bakin jot no henre ba baro kin poi shi ka jing kalabaman kamram ka jong phi ka long jet ban shanya outrai jet ban yai duai upkermen haga por ka jong ublay kamram ka jong phi ka long ngai sungai ba ki ba thamai kin ja haga jing em jong ki khon jong phi hai kurim ki jong phi dan apdeng jong phi bidan apdeng ka jing pang jing stom upkermen bai ka jing pen khia ka jong bali wal ada phi dan apdeng jo ka jing pang jing stom ro jet bai ban shakri utrai jet bai ban shanya utrai dan apdeng jong phi dan apdeng ka jing sngo si ka men sim wanom sngo si sa lada phi sngo si sa soitan unyo ban le don bor ka jing em jong phi jet ban kemen ha utrai jet ban phai show blay bat banong trying and jet ban le kemen hame shakri utrai jet ban aingo yu blay ka jaka ban sngo si aingo ka jing bah ka jong blay ka bala don lupa ka jing em jong phi aingo itu ka jing ter khu ke ba phila mat ha ki snem ki bala le pen kan mau yel di ka e ka blay lo le ka jing em jong phi jet ban aingo wanam jet ban sngo si jet ban kemen ha utrai don na pedeng jong phi don na pedeng ka ram ka sha shubu bai yela de IT ka GM jong phi hotrai ublein pelaj ipi to ka ram ka sa ka ba phi don menta kan don ka por ka ba phin laj ram kan ka por ka ba ka GM jong phi phin roi phin man bha phin khia kran ka ta ka de ka man ka jong oblei na ka menta jong phi don apdeng jong phi don apdeng ka jing sa te sa khom ka jing blin ka snew ki addiction wa jo ong bangam la supai su ublei un ai phi ka bor ba phin la ban i ya ka to ka jing long ka ba snew ka ba chute ju khomi phi baro shi ka ta ai beni ka sngi ka ba yangin jan so blai ni ka sngi yangin jet ban duai ni ka sngi yangin jet ban puli ka bible yangin jet ban aingo yu blai ni ka sngi yangin sange no ya ka tu ka jinglen ka ba sniu yangin jet bai ban pen sngo ba yu blai ha ka ni ka sngi pen sngo ba yu try te un ai ya ka jingkwa ka do not ka jong fi ang ka tin ka jong ublai un ai lut ka jingkwa jong ka don ko jong fi ha ba pi jet ban pen sngo ba yu blai ane ko pon nga don ni ka tin ka jong blai ka ba ai kwa ban pen ken mau lang yang ilang baro kata galong da pin puli ha ka shithi baning kong saki theslani galong ba san ka de khat ka ba khat khandai kong kumne wat plip no yo min sim kamot wat plip ya ka ding ka jong min sim ko ka thong ka jong bo man galong ban plip ya ka ding ka jong min sim ko ya po jong khanang bangin long ki kristan ki ba da tha khanang bangin long ki kristan ki ba tolot haba ong ka ding ka jong min sim ko kamot ka to ka jing e ka jong phi yo blai wat ai ba kan lip no ka to ka jing e ka jong phi ban shakri
What I bekan lip no. Katu ka jing sotnat ka jong pi ban job ban sim. What I bekan lip no. I bekan yai plu ka ding ka jong ban sim ko hapo jong a jong pi. Tung ini pej menta ya ki boy ka jong ubaman kiba upersang kumdo ban pelip ya ka ding ka jong ban sim ko hapo jong i. Kumdo ban pen peja ya ka jing adai ka jong i ban ublay. Ka boy jong ubaman ka baning kong kalong ka jing kuslai. Ka jing kuslai ka de ka boy ka jong ubaman. Tung ini puli bat ngah gospel ke jung Matthias kalnong ke benriu ke dekat ke barbusan kong kumni. Namar kata ngong api wat kuslai la ke jing im. Ke bapin bam lani ke bapin di lemni ya ke met jong pi ke bapin kum. Ke jing im jong pi kamlong kam kor bani ke jing bam ke met ke jong pi bani ke jang kum sangap ke Bible kong bau wat kuslai. Haba ong ke Bible wat kuslai ka mot ngimdei ken ban kuslai. Ladangi kuslai ka mot ngile pop. Kawai na ka pop ka bangile man la ka sngi ka dei ka jing kuslai. Man bagi kuslai ka mot man bangile pop. Namar ngi kuslai palat ya ka ka bangin bam ngi kuslai ya ka jan ka nep ya ka jingnon kam jone ka met ka jungi kata ka dei ka ba u syaitan uju sngotenat ban pen pau ki jingmat jungi bangin kuslai. Jisu ong kumni to kmi tho e ki sim kim dei ki jaj merat ki bekuslai mjudan ji kuslai ha ki sim pim ju i ki bagi kuslai baru ong kumni kimi tho ki sim bning ba kim ya bet lemne kim ya ot lemne kim ya lum iki tiar penban ukupa jong pi ubah bning ubsa ya ki wat iki sim bning kim nang ban lum ban lang pen kre lupa henry ukpa jongki ubah bning ubsa yaki yakabala shai jongki diki sim yak jingbam kaba la shai la shisngi jongki ublay utip yakaban bsa yaki kano tamle lay yanga yopi namar ngilong kham kor ban yaki hangne ka kting jongblek ong pite phimlong kham kor shibon ban yaki ngilong kham kodor ban yaki sim ngilong kham kodor ban yaki mrat wari ki mrat ublay udang bsa yaki kano tamle lay mangi ngilong ki khon ki jong ublay kano tamle lay mangi ki balong ki jing thau ki jong blai ki bo thau hi dalai ki jong ki kti ki jong o ngilong kodor palat akhamat jong blai ngilong kham kor bani ki sim bani ki jing thau bani ki mrat ki mreng daga daw akti ki jong blai kam sha yang ban khuslai pitip ne em ublai ula de pen kre lupa ye ki jing don kam ki jong pi ka bible kong ba ublai jonga un pendap ye ki jing don kam jonga baro kat kum ka jing kenrei spa jong u hau Chris Jisu skam ye ki jingnon kam ki jong pi ublay un island ngidon yu ublay ubayo i ye ki jingnon kam jongi but ublay uban ya shemro ye ki jingnon kam ki jongi nagadaw haka jaka bangin khuslai ngin jit ban duai bat ban shanya hautrai don bun ba ki kristan ki bom junang ban duai jit no ban duai nang ni sakamat pinu i ki kamba lada pi khuslai ka di tang ka jing pelut kai ye ka por pi pen serwa kai ye ka por ka jong pi lada pi kuslai pi laptop lada pi kuslai pi tem nem kemen simboman ken yo jaka ka jing mjup ka ying ka sem jong pi lada pi kuslai kan wan sa ka jing pang ka jing shitom kan kta e ka jing ko jing khia e pi men phinom nang ban yo thia phin kendit steng mit phin shep tieng but dang step phin su shep tieng ban phin su tharai sniu ban lada pi kuslai kan long kum ta kan sakta e ka jing ko jing khia phim bang ja yo sa ka jing pang jing shitom kiu sa ka BP, kiu sa ka sini, but kumta da ter ka jing tang ka jing du nong sudal dengi kuslai. Mdan jing mi ero em. En rail dengi jit ban duai ha ka jaka bangin kuslai. Ki kamba kinja. Namar ka jing duai ka de ka linti bangin pediang na ublay. Naga daw ka ting ka zumblay ka khot ingi. Hagi ki baro wat kuslai. En ray to pin pentip ka jing non kam ki jong pi how try. Tan shibun ki bangi de ban kuslai. Tang bang nginom de ban kuslai pan. To pin bread how try ye ke jing kuslai ke jong pi ye ke jing kuslai jongi ye ke jing non kam jongi ke bangi kuslai to ngi thu how try bread how try ke jing kuslai jong pi na ba un sumar sukher mo u sa phang jong pi ong ka bible ngi don yu nong sumar utaw di Jesus Christ ngi don yu nong pendap utaw di Jesus Christ ngi don yu nong yada utaw di Jesus Christ ngi don yu nong thau thmai ke ying ka sem jongi utaw di Jesus Christ ngi don yu blay halor baro wa klan bortam wa don bortam utaw di Jesus Christ ida di unong penkia utaw di Jesus Christ yang in pecho
Da ka bakmi so unong pelong ber unong penjerai. Pet so Jesus Christ. Wat pet cik tu jing kuslai se tu jing ke jong pi. Pikan mau ni haga Bible kinu ki brio ki baju pet so Jesus Christ ki kamba ki juja ka jing jong ki. Habag tu ka kentai ka bapang mi snam. Namar baka don haka ka jing kwa ban yo ka jing pen kia. Kale komno ka tip bo Jesus Christ ulong unong pen kia. Ka ong la dengan dang syok kata ke remeng jain ke jong ngan yo kia. Hoi wala da don si bon upat ba o ker tawyer yo Jesus Christ ka jaka. Henry namar baki khamat ke jong ka ke long so Jesus Christ. Ka leit ban tur bat sa jaka ka bodon upat ba ka kata yo Jesus Christ bat ka yo ka jing pen kia namar ba ki khamat ke jong ka ki long so Jesus Christ. Pikan mau yo Bartimaeus o matla uba kwa ban yo ka jing pen kia ban yo ki khamat badu yo sngo bo Jesus Christ wan ka jaka ki jingmat ki jo Bartimaeus ki long bat tang so Jesus Christ bat uperta u Bartimaeus wong ko Jisu kun u David to isin yanga ladon ki bapen pep yu uba dei ban hala ban perta Henry namar ba ka jingmat ka jungu kalong show Jesus Christ upai show Jesus Christ daga donot u perta u khot ya ka kerteng ki Jisu baru Jisu yo sngo baru le ki kamba kamram jonga jong pi kalong ya ngin pai show Jesus Christ yang ngin perkhat iki jong utrai ni sakmat ada ki khamat men sim ka jong pi kan long show utrai wat page ka tu ka ega bapen kuslai pi page so utrai kin ja ki kamba haga jing im ka jong fi nang ne sakman ka thong jong shaitan ka long ban pen kuslai phitim nem la dangi kuslai ha khamat jong ublai ka de jing sarong la dangi kuslai long ka bangi ong ablai ngam don kam yame la dangi kuslai ka long ka bangi ong kumta henry la dangi dwai pan ha khamat jong ublai ka de jing snoren ka bible ka ong ba ha ba snoret un ai ka jing hi ki breu ki bawan ban penret akhamat jong u Jesus Christ u Jisu jukan ta yaki ujule kamba yaki naga daw yangin jet ban sange na ka ko kuslai yangin jet ban tuai ban shanya outrai ban jet ban aingu ba yoblai wat hapdeng jong ki jing ale haki ki baro nang ban aingu namar ka nekain kalong ka man ka jong oblai haki ki baro ko mon langimat jingkerku nengi mat jing eru yang in jet baik ban aingo yu blai mar ka ni galong ka mon di song blai la pi kwa ban le be ka mon ka jong blai jet ban aingo jet ban duai kata ka di ka jing le ka mon ka jong blai yang in kiar na ka jing blen ban kuslai na mar ka di tang ka jing pen serwa ka ya ka por bat ka di ka pop la ngi jet ban kuslai yang in jet ban le ka mon ka jong blai ban duai ban sanya autrai jit ban sanya outrai ikurim jong pi iba le banyi pi iba importai katu ka jinglong ka jong i kamlong sa kum tu hadin kan sa don ka por ka ba ublay unsa trey ukurim jong pi unsa penwandori ukurim jong pi haga ukurim jong pi unsa kalamun bar unsa pai sho blay umlong sa kum tu ukurim jong pi kan sa don ka ayom ka jong ublay ka ba ublay unsa wan jungo ha ukurim jong pi marga bail kong ba ka ayom ka zongi ka don hakikti ki jong ublay haka por ka jong ublay ki kinlong itanan ki khun ka jong pi ki ba importai ki ba makya mata ki ba ya kat bomon ki ba ya le persa ipi katu ka jinglong jong ki kamlong sa kum tu lamenta ki long kum tu henry kan sa poi ka ayom ka jong ublay ka ba ublay unsa kata ki khun ka jong pi unsa pen kendo iki uns pen baik ya kajing em jongki haga bakin pai sa kajing kalawman kin wat yo blay but haga ayom ka jong blay ki khon jong pi kin long itnan dan apling jong pi dan apling kajing pang jing stomro haga ayom ka jong blay pin kiakran ya shu jet bat ban nyet bat ban sanya ho blay daga donun ka jong pi baro sange na to ko bakuslai rong sa kajing tuai puli ka ktin ka jong blay ublay unsa kran yi pi nang maga ktin ka jong blay let sa kajing eseng pen krayu ke jing ya seng ke jong pi jet baik ban aingo yu blai wat lada pimon ban ruai ro jet baik ban ruai ban yaro yu blai nang ne sakaman sakoi pat ka bot jong boman kumno ban pelip ya ka ding ke jong ban sim ko ya po jong ka de ka jing i ke jong ka porthai ka jing i ke jong ka porthai tong ni puli ban ka chiti ban kong yones kalanong ka ba ar ka de khat ka ba khat san pi wat i ya ka porthai lemne ki ru ki bah kata ka porthai
Lada unu iye ka perthai kada ka jing iye ukpa kam don su au. Kamu lada ngi iye ka perthai kau mon ka jing iye jong iye ublai ka du no. Ka daw ba kanam du ka jing iye ka jong iye ublai. Yangin sange no na to ka ba iye ka perthai. Kai ka perthai kau mon ki jing le ki jing long ki jing blin ki jing perkhat ki bom ya dei ber kamon ka jong ublai. Ki jing kwa brai jong ka do. Kata di ka perthai. Mangaw pi ngi de man kamban kiar no na kita. Dekat ka ba khan riu kong kumne. Na baro hakata ka purthai ke jing kwa brai jong ka do ke jing kwa brai jong ki khamat ke jing sarong thala jong ka jing im kamlong no blai henrei na ka purthai ka long yang in sange no na ka to penuhun ni ke jing kwa brai jong ki khamat kiar na ka bapet ye ka no ka ba jaklia ki mobile ki jong fi kiar no na ka jing pet ikwa pet de ki khamat klim khamat auria ya no kiar na ka to ba perkhat ke jing perkhat ki ba auria ki ba bom kho ye ka jing mat jing perkhat ki jong fi katuga di ka purthai kiar na katuga jinglen ka penhun ni ka jing kwa brai jo ka do katuga di ka purthai na ka daw ka bible ka om ki ka jing kwa brai jo ka do ki ka jing kwa brai jo ka khaman ka jing sarong thala jo ka jing im ka jing sarong thala jo ka jing im kumot ka jing im ka ba im khamblai ka ba mjudwai mjulet jing seng mjuwat yo blai katuga ka jing sarong yangin kiar ka ba kum ka jing im yangin jet ban wat yo blai ngin jet ban jan so blai yangin jet ban kiar na katuga jing iye ya ka perthai piwat iye ya ka perthai ka bible kam sha yang iban iye ya ka perthai ka bible ka khot yang iye ya utrai da ka don hot parok wat pensriem ya lade ban ka perthai ka bible kam sha ban pensriem perthai wat yalang lok ban ka perthai namar ka jing yalang lok ban ka perthai kalong ka jing shun ya ublai sap ka bible kam sha yang ikum ta kidi ki jing long ka de ki jing long ki ba pelip ya ka ding ka jong men sim ko ya po jong sakawai pat ka ba pelip ye ka ding ka jong ben sim ko ya po jong ka de ka jing snow biang rublai snow la stan ka ba kan jam sim snow biang ba fi ka wei na ka nong shun ka jong kristan ka de ka jing snow biang snow tunat apostol paul wa ongkum ne wat la daude wala san ba ka jing lo men sim ubla tho shibon ki shiti uba a job shibon ki ben sim ki ba kodar wala seng shibon ki balang henry apostol paul wang ompat simla penjana yang anga be sa prangkeng kaumun hau apostol paul wang bangam pat dei uta ubala san ngadei uta ken ubadang yaksai ubadang kwa susu badang san ha ka bakan jaman sim namaru apostol paul hau ka men sim juga jing sngau biang kam juyo jaka ha ka donut jong apostol paul ka don ka jing trang ka jing sliang yo trai ka jing trang ka jing sliang banang san susu banang itu susu yo trai kumbau david wang kumau sliang ukairang ye kiwa kumta ka sliang ka men sim ka jonga ya metrai ai ka men sim jonga jong pi kan sliang yu trai nang ni shakaman kani ka bot jong man ka ba penlip ye ka ding ka jong men sim khoi hi yang ne ka de ka jing sngau biang ya nga ba pi nginom pat hun tang kum ni bagi mat yu trai nginong trai nga kwa ban mat shu ye me nga kwa ban jan shu ye me nga kwa ban kham i shu ye me nginom ai lat ye ka jing long ka ba sngau biang namar ka tu kan syukor ngi but kan perlongi ba nginom sana ka bakin jam sim yangin jet bet ban sliang yu trai nang ne shakaman ban sliang yu trai ka bomon puli bhai ka ktin ka jong blai pinang sliang shi shu yu trai jet bet ban duai kan pen sliang shi shu yu pi yu trai let chi ka jinga seng kan nang pen sliang shi shu yu pi yu trai bat kum juru yalang perlok bat ki briu ka jong blai don hajan ju ki briu ka jong blai don hajan ju ki briu ki briu blai kan nang pen sliang shi shu yu pi yu trai kan mau gini lightly ki bot jong boman kumno ban pelip ya kading jong men sim khoi ka jing khuslai ka jing ie ya ka purthai ber ka jing men sim ju ka jing sngau biang wat ai jaka ai gini yangin jet ban duai ha ka jaka bangin khuslai yangin jet ban ie ya ublai ha ka jaka bangin ie ya ka purthai yangin jet ban sliang ya ublai banom ai jaka ya ka ban sim ju ka jing sngau biang to blin kur khui fi lam ne ka ktin ka jong blai ka bang sami pi ne ka por ti so bangin pen kun tongan duai nam ta jong pi drawing awana khamat jomene ka por ban duai na ka banta kini ki ba snap e ka ktin ka jomene ka por oblai na duai ba men pen sle eki men pen ko bor shu eki men pen roi jinge eki na duai ba men ang yalam e ka jing im ka jong ki nang ne sakman pendap eki da men sim khoi pendap eki da ka jing start blai pendap eki da ka jing ia ka jome pendap eki da ka bor ka jome ka men sim ka jong ki ko drawai e kren ba ka men sim jong ki kan im kan kop eka bor ka jong blai
try men kerkhui ka kamai ka ji ka jing try jing kta kanugu ka baki try nga penbana ba kanon ka jing seiso kanon ka jing manba ha ka ega baki try kerkhui ki badar hapdeng ka jing pule kerkhui ki badar hapdeng ka exams kerkhuru kum jo na ka banta ki ta ki ba what kam ya what jam men ai ki ka kam ka jam but continue ki ko try ha ka kam ka baki try ko try ra mami ka jing im jongki dona pding jongki ko try ki bana pding ki jingale ka ying ka sem nga dua ba men te ga longi long sem jongki men yo kanti kurim jongki yo kanti ki khon jongki penbai ka jinglong jinglen jing prakhat jongki khon ki khti ka ying ka sem walla mi ka jinglong ka wei ka jinga ngau tho jingmat ha ka ying ka sem ka jongki ko try nga duai ko try ji sablai don ki ba don hapding ka jing pang ka jing stom nga duai ka jing pen khya ka jome kan wan ha ka met ka jongki men weng no it ka jing pang kansar na ka met jongki men weng it ka jing pang tb men weng it ka jing pang snew na ka met ka jongki kren ka jing khya ha ka snam ka jongki ngan kren ka jing khya aki thit ke jaw kren ka jing khya aki ing kren ka jing khya aki khot met ka jongki nadu kle du ka jat to long pi bala pen khia da ka kerteng ke jung Jesus Christ ubana Nazareth kanugu ka buthap jung man ka bo jung soitan ka bakta e ka jing im suki ka yeng ka sem suki da ka kerteng u Jesus nga belot ka soi ka krai kanom don bor ban kata e ka yeng ka sem ka jung ki e ka jing im suki tap e ka da ka snamu Jesus Christ men sharai men pen man bahai ke nang ne sakman trying IT no e ki kiti blai ke jome ha ka kerteng ke jung Jesus Christ ubana Nazareth nga duai amen but amen to blin kur khu yi phi ya ni ga singing in jet banang jan su Jesus Christ nagamta ka buram ka jung blai amen but amen